Dubai session pat hakan nika por dap dak jing kemen ban priang sunggup hab yang yipi baro iwe pe iwe syaka nika hope sabat school bangin ya pliu jumut halor ka nika lenong ke ban riu jong ke jing pule jengi ya ka sabat school mentangan yang syua bangin ya sedang ya ka sabat school jengi ngidon ya kini ki no isim benta barnga hakan nika sengi kat bangin keren ya hakan nika long ban riu ngidon ya ya kemen lang sunggup kemen ban priang sunggup hai pi ya kemen syaka nika program jengi bat ngidon ya hamidon priang sunggup hai pi ro syaka nika program jengi bat nangta ngidon ya ba Jefferson ngi priang sunggup hai pi sya kenika program jong ka sabat school ke jongi te syua bangin ya sedang ya kenika sabat school ke jongi ngakwa ba Jefferson INL ya lamingi haga jing Dubai sedang tungin pendem klik haga jing Dubai ablay ko pa jing bahapning hakane kenta try ngi dap dak jing snyong ko bakrau ba ngi layo kum kane galat ban sam ya ktin gejong me lang ba ki media sha ki way pat ki bru ki badon sha than la jong jong hi try ada kapor blay gejong me bangi la ban kren namar hak jing lang do jong ngi ngim la ban kren ne try ngi tips kem ba dak jing persat mensim gejong me to kren ma me hapo don jong ngi way ngi la ban ya plu jing mud ya ktin gejong me hak ktin gejong me ji so no pen em apa ni kini par amen amen keblai pun kalau nong ke ban riu ka sabat school jengi ka ong mentah ngan yang ngakwa ban bu ke jing kli ya ba Jefferson manu ba kren ya kini kenten mentah ngan yang bat kamut kumno kani ka kenten hakani ka mat kalau nong ke ban riu ku blay shibun pastor ya gani jing kale habang ya ong mentah ngin jing kadega topik jong gani ka sabat school ke jongi mentah ngin jing ide kade ke jingmut ka ba ublay ula peliu jingmut ula puson lang ba David ula kren ladang ngi pule ha kitab sam kalnang ko bekhat ar ter ngi iba ki briu gila duk ki bala Syaban ben Syaban bor namaru ublay ula kren lang ba David ba ula ban penseu tu ba David way lagi long kumu leader ban yalam ya ki way pat ki briu ba omdon kano ka jing omdon kano ka jing nyaw siliang ne ban po ya way pa iwe amen keblai shibun sutunat ya kani ka jing tho ya kani ka khot kan mau ka bangi shem na ka sam kalnong ka ba khat ar ka khot ka ba san ya kemen phila ban pule kani ka khot kan mau na ka sam khat ar khot ka ba san kadi khot mau ko ong namar ka jing lute yake baduk namar ka jing ut ki bakardu mentangan yang ong utrai ngan bu ha ka basuk ya uta ha uba kia persat ta keblai shibun kani ka jing tho bla persat mesim da ublay lemba usim David namar usim David uba sensyar ya ka hima Israel barok kawai kumus uba ar jongki Israel bat ublay ula ai ya kani ka jing sngut thu ba ublay hi ubishar ya ki jaj benriu namar ha ula pen kham tia ka bor ban sensyar ban bishar ya ki jaj benriu Israel barok bat lengba jung ba un bishar hok ya kita ki baduk ki basya ban ben kum ngi bang yo iya ka wena ka nuksa ha baus David ula syong ha ka khet bat ngi yo iya u wena khon jong u parlok u bai jantam ju kata ka jutang ka baula ya te bat u hadin bola kiu ha ka khet ka jing long sem ju u la wat la don ni em na plengi khon jong u Jonathan na ka yeng ka jong sol ki ba don kata ka ki ba don kam ya ka jing rap ka jong u henreng yo iya u mepi boshet ula ai ya ka jing bam ju hakat met ju kumus ban ngi iya ka jing bishar ka ba hok ka jing bomle shiliang ka ju ya kita ki ba duk ki ba kerdu ki ba shem jenjar ban ngi i ba uneu me phi boshet udai ukhon ubadon kata ka jing duna hak khot met ju dei kum ki wei pat ki briu tingu i hang ni ya ka jing bishar hok ka ba bet ka jong David larangi pet ha ka Bible nadu ba ka pop kala hapsha ni ke prathai bat hakal nong ke ban riu jong kitab Genesis nyu i ya ka jing le jubor ya ka jing long jing man jong ka prathai bat ka jing le beman jong briu kala roy state hadu kata bleu lo penjot ya ka prathai da ka ban nyu i ha ka we pa ka we ka pateng ban riu ka don ka jing le jubor ka don ka jing sinshar khadar ka bombek bat ka ba le bom hok ikiwe ka ba ban ben ka ba nyupo ikiwe pat ki
para benriu hakan ke perthai bat menta ka sngi nginya pule na ka sam syapang ka jing kwa ka jung blai ya ki briu ka jung u kumno ba kin long kinong sinsyar bat kinoy alam ya ki briu ka jung u hakan ka perthai ka bangi im menta bat hakan ka lanong ka ban riu ngidon kini kinong simenta kin ya ayangi ya ka jing jubab nak ka we pa ka sngi ka bangi ni simenta hakan ka lanong ka jungi ka jing kli ka bangkwa ban bu ha ka sngin kong ka bangi pule ya iyakmen phila ban ya thu ngi kumno ba ublei u ya le thama na ka banta ki briu ki jong u ki Israel Kublai sibun ka jing kli jong phi habang ya phai na ne ka lanong ka sngin kong ka bong unong le thama ba khrabor ngakwa ban ne phai na Arki Chronicle kalnong ka ba arpau ka dikhot ka ba khatsan ka ba ong bat ula ong to sha skor phi ki juda baro bat phi ki ba shong ha Jerusalem bat me us im je hoshafat kumne us ong utrai happy what shifting lemne what ko e namar une upai ba bakrau namar ka thma kamlong ka jong phi rei ka jong ublei ting I kane utne unong le thma bakrabor ka jong I udai ublei hi amen te new I ha kapor ba ki Israel ki don ki sharing rau ha Egypt nda ublei lengba u aron ula pelat yeki halti habor bagi dayanti hakpor bagi poi hakadurio ka basau kumba lati pika cing itu khana ba nda ki ni ki kun Israel ke lacha shliang jong kadurio ba basau ki sipai Egypt ki lawan be yeki ki kwa ban thambor biang yeki ndrengiyo I kini ki Israel kim sim la le ke ye kini ki Egypt ndai ublei hi ulaya le hapleng jong ki ulapen wan biang kata ka umbat baro ki sipai jong ki Egypt ki layap ting I ba kamdei ka jing le ka jong hi ndai kadai ka thma ka jong kadai ka jong ublei hi ting ko bane phai na ki sam ko nang ka bakhat pra ka dikot ka ba nriu ka baong hala ka jing pisa ngala khot kerpat ha utrai bat ngal ang ha ublei jonga ule sngew ya kaktin jonga na katnampul jong u bat kajing ang jonga ha khma jong u kala poi sha ki skor jong u ting I ha kajing im ka jongi ka baman la kasngiru kajing le thama ka jongi ka phang kajing bha bar kajing snew kajing le thama ka jongi bat usoitan kajing ki babun ki ba ngi sngew bangim la ban le shu yaki hnrei kane ka be ke cha yangi yakni ki sam ka bong ba habangi khat kerpat ublei hi unya seo yangi ublei hi unya le namta ka jongi ngidon kam tang ban duai bat khat kerpat ublei amen kublai shibun ya kamen ya ka jing pensai ya ka ni ka jingele jong play namta kibru jong u ki Israel ngio I us David ulong u wena kibru ki ba doni ta ka sap ya ka ta ka talent udai unong ruai ubat ho shibun ki jing ruai ngio I ha ka kitab sam bat ha ki jing tho jong ki Chronicle bat ka jing tho ha ki bat ngio I ru ya une us David udai unong tem uba bit ha ban tem ka duitara bat ha ka sam kalnong ka ba khat phra ka khot ka ba lai phusau lanang bakla ba us David ya tho yangi hang nei ba udai ublei uba pentibit ya ka kti jong u ha ka ban ya le thama tingyo I hang nei ba us David u ai ka burom sha ublei namar ba ublei ula ai u ya ka bor ban ya le thama bat ban job ikinong shun ban yo I hang nei ba us David sim la sim burom halade ya ka ka ba ulala ban le haba u ya le thama bat kinong shun gi jong u haka jing im jing bon sen ngi sim ya ka burom shalade haba ngi job ikino ki jing le ki competition haka ni prathai bat haba ngi trei wat haka palang tin reng yo I hang nei ba us David u ai ya ka burom ka jong u sha ublei nyo I hang nei ba ublei u yang na ta jong ki breu jong u haka ta ka jing le ka jong ki larang yo I la kumba I yakmen ila ya thu ngi ka jing mi jong ki Israel na Egypt ha ka jing ya linti jong ki ya ka duriau basau ublei la penjot ya kinong shun jong ki Israel kim da don kam ban ya le ka weiru ka jing le lani ban penyap ya weiru nong shun re ublei hi dalade ula penwan ya ka to ka umar kalatap yaki bat kila ngam jelop nyu I ka jingele jong blei nam ta ki Israel ha kitab jingkhen kalnong ka bakhat sawi kani ha ka duriau basau banang tangi lada phipet shu hadin ba u Joshua la simti ya ka kam nong yalam ha kalnong ba shpeu no Joshua pinsyam ha ka jingele jong ki Israel ki nong shun jaki u blei ula yale nam ta jong ki bar ula penyeng ru ya ka sngi ha sahit benang ka sngi kam ya shu tat hadu ba ka jingele jong ki
kila job ikinong shun jaki Joshua Shipeu kalnong kadkhot ka ba khalai bat khasaw nang ta ngi issue hakalnong ban riu jong Joshua ya ka jingele nakamta kanong ba Jericho ba kin penjot ya ka tu ka kanong ba Jericho ba kila ya tawir saudong hadu nyausin haka sngi ka ba nyau bat kumta ka Jericho ka kanong ba jong ki Jericho kan ka kenro kala tuano ngi i ba ublei uyele nakamta kibiri ki jong u ka ika jingele haka jing im ka jingi ka ba ublei tip ka ba pi phim ya thu sho ublei haka jing im ka jong pi ngakwa ban kan tu ngi baro iwei pe wei ka jingele jongi ka dei ka jong try ya thu sho ublei ya ka jing ka jingele haka jing im jong pi ka yeng ka sem ya ka jing try jongi ka kam ka jong blei te ngi poi menta haka sni ka ba ban ngakwa ban bu ka jing kli hang nei ya ba hamidon kumno ba ublei ubishar hok ya kita ki basha ban ben bat ukentiu yaki kham halor bat upen long yaki kum ki bakrau ki batri kulish bun pastor mta to ka jingli agani kasni ka bar hanai ka crunch pang ka jing bishar hok yaki bal asha ban ben hangani ngi i shibun ki khot ka mau ki ba la ai hangi hangni ladangin pulai lagi sam kalau nang ka ba sis pak lai ba khot ka ba nyau hangni ka pen i ya ka jing yo i ka jong blai ya ka jing yarap ka jong blai ya ki brio ki ba ya ki to ki brio ki ba don kam but kumjo ru long ba hangni ngi i ba ublai u yo i to ki brio ki ba ya kendo ya jing but u ai ru ya ka jing yarap eki ba dangi pai pat sha ka lenong ka ba sis pak sau pun rio ka khot ka ba nyau hudup khandai ka kren ka hangni ru ka ong hanu ru ka pen i ba kumno ublai u don ringkat ya kitu ki ba la sha marway la sha sakama na ki brio but kitu ki ba la ya shame kitu ki ba ya shame jinjar but kumjo ru ublai u yarap u ai kilat kilinti hakaba kumno ki ba duk ki ba keduk ken yok ban bam but kumjo ru ladangi pe haki sam saupau khat ka ba khatnyo ka ba ublai udan kat itu ki ba duk but kumjo ru ublai u yarap iki but kumta habangi pulai kini ki dekat ki ba la ai hangi i ba shibun ya ka ba ublai u la dan kat ya ki ba duk ki ba shitom but haba ngi pe nakani ka sab school ka jongi hanai ka ong ba ublai pen pau ka jing it ga jing ri sumar bakar pang jong u ha ka hok ya ki kin hun ben rio baro ba pher ka ba kan thop ya ki ba duk ki ba kar do ki ba sha ban ben ki khon sweat ki ru kan thei ba ki nong wei ba ong ru hanai ba kan ka jing pen pau ka ni tin ki ba duk ki ba kar do kam theo tang ya ki to ki ba duk ki ba kar do ha ka spa ka pheu ne ha ka bam ka di handai ka theo ya ki to ki ba dan kajing long tolat bat kajing bom dan nong yarap kum ka ba ngi sa marwai nane mdan mano ban yarap mano ban kren ban ai jing sneng nam ta ka jongi dei tang ki to ki ba long duk ha ka spa ba ka pheu bat kum churu habang ya shkmat ngi e ba wat u Jesus Christ wan ban im shane ka perthai bat ka jing ka baduk kumta ubrio kumta uba kwa ban ka jing ka ba rius pa kum kiwei hendai ka jing ka baduk ha ka ba naga jing duk ka jung ka pin rius pa pat yangi yakin ngin syam nak ar kurin kalong ka ba pra bat kalong ka ba pra ka ka ba khandai ha ka ba uchi su hi dalade wan shane ka perthai ban kum ki brio ki baduk kum ba lem kiwei. Amen. Kablai shibon. Ngakwa ban kli let's say sakwe kajing kli hatu pi kipikan mau ni ha kajing mut jong pi ya kibriu ki let's say ki ba sha ban ben bat ubleu la kin tiu ya ki hadu ba kinalong kinong sinshar ki bala haki hima ki bala deb haki ba ngisem haka history jong ka Bible. Ladang ipet ya kajing itu khana pangu Joseph urei ubriu uba sha la ben nadu kajing long khana samla jing u naki hinmen ki jong u but nala ki jong kibriu kaddo kasnam na yeng na sem but kila di u kumum rau sha Egypt but hari Egypt ro la set u haka bendi
Henry uneu samla udai ubriu ubatip ya ublay ubam ya sela bat kita kiba beman bat ki koidi kiba beman hak ni ka yeng bendi bat ublay ulale ai namta jong neu samla haba ula pendon buram ya ublay ula jit yu ban pendon buram ru ya Egypt ya Joseph hakari Egypt ting yu i hang ni ba Joseph ula sya ban ben ula sya lai ben bat ya ula kentai da ki hinman ki para ki ba yeng asem herang yu i ba uneu ubri ulong bakrau hakari Egypt hakaba khadu maki ki hinman ki jung ki hab ban ngu ban dem yu ha ka ba khadu habla jia ka tuka ka nem sniu nyau ki snem hakari Egypt ting yu i hang ni ba ublay ujit ya kita ki baduk ki ba kerdu ki ba sya lai ben ki ba sya kentai ba upen yang yaki ngi baro ngi lalong ki ba sya kentai ngi lalong ki nong pop yang ngi laban da ka pop ba ngim sngola syu ban yang ban yale henry jisu lawan ban sya nagam ta jungi wei pe wei kumbai hami le thu ngi ar korin phra khandai ba jisu ulalong usim jo ka beneng henry ulawan jo pertai ka jing long duk khanang ban penlong yangi ki barus pa ka hima ka jung play kani kalong ka jing ik ka ba khrau ka jung play nam ta jungi wei pe wei nyu i ha ka jing thu khana jung ka bible ba ka wei ka briu ka ba duk ka ba wan sya ka jing seng ha ka sabaton ka wan ban ai ka jing kan show jung ka ha marcos kalong ka ba khar ar pin shem henry kani ka briu kala ai ar damli ha ka tu ka sngi ya ka jing ai jung ka baru jisu u yo i ya ka do nut jung ka wi i kani ka briu ka ba duk bar ka ai na barok ka ba ka don baru jisu ong kani ka briu kala ai ka ai kham krau ban ya unu briu bala ai ka jing kan show tu sngi ngi i ba u jisu u pediang ki ba duk kentai yaki bat ngi i ro ya ka briu ka ba omdon shu unong ya saj unong ya da ha ka long ka ba pra jong yonis pin shem ya ka briu ka ba klim bala la patrong ya ka da ki no ya lam niam lapan le ran ya ka bala wan ra ka khmat jong jisu ban bishar ya ka ni ka briu ban rai pan rem ya ka ban len themau ya ka hero jisu u yang nam ta ka ni ka briu ban long unong ya saj nam ta jong ka kum ta u jisu ngi i ba klet ya ka kis jong ki ba duk ki ba shala ben bat ki ba sha jinjar ki ba ngi i ka ni perthai la shim ya ka hok jong ki da ki no sensyar da ki no yalam la shim ya ka benta ka jong ki bat ki bam ya la de ki no sensyar ka imlang salang jingi hero blay u bishar hok bat u blay unya saj nam ta jong ki bat u blay unya saj nam ta jong i ro habangi wan shu da ka jingai mata ngin poi ha ka singi ka balai bat ya kwa ban kli ka jing kli ba Jefferson hani ka e ka ba u blay u kwa bat u dawa na ki no sensyar bat ki sim jong ka khandeu hakane ka perthai ban long kita ki nong bishar ba ki nong yalam ke kuble shibun pastor ya kani jingkle ladangi pai kendiat sepang jong ke Israel habang ye i bagi Israel kila dawa sim now blay ye i ba blay dap dak jing snor si haba kila dawa sim nor blay kat no namar ya ka jing im ke jong ki baro ke jing lenti ke jong ki habo hari khilau ye ba blay ba don lem kat bat ki hamalla ke Uday ki mau ke jing ke jong ki no yalam ndrei mentapat kila dawa sim now blay ndrei blay namar blay dap dak jing i wala snor si ru amen Dari ai sim ya ke Israel ni iba ublay ulatung sim yo sim sol bon long sim hapding jong Israel ni iba walau sim sol long sim ru ndre ublay haba ublay ulapin kup yo bon long sim amdei tang banong sim banong he ndre ublay ulapin kup yo ba unlong kata ulapin kamti ya u banlong unong yalam uba shisha ude ban pej ya barit ya bariang ude ban pej ya baduk ki basuk ude ban sensar selensar kalong ka baju lada ngi apet mentah ha kecing im hi kejongi iwe pe iwe lada hato ngi don ngi le na em ko katkum ka ba uble rakwa yang ngi bangi ngi long leaders lane ngi long kita ki nong yalam ngi iwe pat ki bre yo le se ngi don hakano kano position lane hakano ka ket tengi de ban hato ngi treat na em ki breu ka ba kumju kumba iwe kaju salansar iwe nadu baduk nadu baruspa hakaju ka jingel de kade ka jingkli yang ngabat japi hai kuble shibun ba Jefferson ye i ya ka ni ka jing long jong kinong sensyar ki blang ka salang jongi but kai ka ba blay kwa yangi kalong ya baro iwe pe we ngin kli ya la de balai ngakwa ya ni ka position balai ngakwa in banlong nong mi khmat banlong nong yalam ublay lo jit khnang yaki banlong ki no ya rap nam ta ki briu ki jong u ko mengo i ba ublay lo jit ya ka esthar ba kala long ka mahdai ka sim ha ka hima persya
Henry hakapor ka bakim jong ka jing im jong ki jiu kalawan ka hukum ban syak penyap no yaki. Henry hang ni ka Esther kala lech shows em man long ka nong ya sait kum bangin la puli hakane kotar ka bladep. Bangin long ki nong ya rap nam ta ki briu ki mlang sa lang jingi bangin jeng nam ta jong kita ki bom don ka sur ban kren bangin ya rap yaki bangin nom le tang nam ta ki bah yeng sem tang nam ta ki bang ayo jing mentoy Henry ya kita ki bom don ka jing dei ka bat ngabat piro bakan long ka jing sinsyar ka bej ka blong ka ju namar baro na baro kinong sinsyar ka prathai ublei udai uba sinsyar hok udai ublei uba bishar iwei pa iwei ya ka kam ka jonga ka jongpi ublei udon habneng hak ta ka tabernakel ka jaka kentang ka blong ka khet ka jong ubishar ma ya ka kam ka jingle jonga ka jingle jongpi bat jongi iwei pa iwei baro bat hak ka ba khadu ngin haban ai jing ken ha ublei nakamta ka ba ublei ula jit yanga bangan yo ban syong hak ta ka position hak ta ka khet lani ban long unong yalam ti tu ai ba ka long ka jing khu lada pidei uwei lani ka wei na pedeng kita kiba pinlong ka jing rap nam ta jeng kibriu hak imlang ka salang da pidei doktor inos lani nong tre heki office ha kanu ka department ublei kwa ba ye pi ba pinlong ka jing khu nakamta jong ki uwei pa uwei te kani ka long ka jing ye puli ka jongi hakane ka sngi tenga kwa ban ai khublei ye pi baro iwei pa iwei ki ba simta hakane ka lenong ka ban riu bat ye pi baro ki ba sngap ki ba pej ya kani ka program ka jongi te kan ong ya i hamidon ban yalamingi ka jing duai penwai to yang penem klik jing duai oblek pa jing ba penang hani ka po dry ka ban ai khublei dry jing ka jongme hakane ka por ka ba ngila yo dry ban ya sam kinda dry nam ta tin ka jongme dry shagi we pat ki ba sngap dry kane ka bor to ai ba cái dry ka ba ngi la ya sam hani khndet dry ka long dry ki jingle khu dry ki ba sngap bat ki ba pe dry ka ne to men don ka dry ngi to map dry ki pap ki bang ju si me mala poru ka te Jesus Christ ka pa ki ne baro amen amen